khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Prestone Tynsong, hynne ka sngi u la pynbna ba la weng ïa ka jingpynlip light ha ka jylla naduh mynta ka sngi. Na ka liang u Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ha kine ki sngi ka jylla ka hap ban pynlip light na ka daw ba ki don unit pynmih bording kiba la duh noh bad mynta ki don hapdeng jong kine ki unit kiba la dep ban pynbha. U la ïathuh ruh ba ka jylla kam pat lah ban pynmih ïa ka jingdonkam bording, hynrei ka sorkar ka la shu thied noh ïa ka bording na kiwei kiwei ki kompani shimet ban pyndap. Kawei kaba ngi shu kwah ban pyntip ha kane ka por namar ka jingtip lang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Hadien kumba katto katne por kaba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka MeECL, kaba ngi hap ban bat shisha ngi hap leh ïa kane ka load shedding kaba poi kumba 4 kynta shi sngi. Te kaban sngewbha ban pyntip mynta ka janmiet, hadien ba baroh ki lad ki lynti ngi la pyrshang kumno ban pynlait noh ïa kane ka load shedding. Te nga kwah ban pyntip ïa phi ba ngi la rai ba naduh shibit shiteng miet ngin lift noh lane kan ym don shuh ka load shedding hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Bad kata ka dei hadien ba artylli kine ki unit jong ka MeECL ngi la dep ban repair. Nangta kawei ka unit kaba na ka liang jong ka OTPC kaba ha kine ki khyndiat taïew ka duh. Te na ka liang jong ki ruh mynta ki la restore biang, te ki la lah ban supply power shapoh ka jylla ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi shim ïa ka rai ba mynta naduh shibit shiteng miet kan ym don shuh kane ka load shedding ha baroh kawei ka jylla Meghalaya. Te hynrei kawei kaba ngi dei ban sngewthuh, lehse ki paidbah, namar phi ka sector ka bun. Don pat teng teng kiba na ka daw jong ka jingsniew ki, ka lah ban long transformer, lane ka lah ban long na ka transmission line, ka lah ban long na ka distribution line. Ïa kita pat de ki dei kiba ka problem ka shait mih na ka por sha ka por. Ka lah ban long ba kyllon u dieng, ka lah ban long ba wan ka eriong ka eringit. Ïa kata ngim ïakren. Te hynrei ngi pyrshang hi katba lah ba nangne shakhmat kumno phi ïa ba ngin repair kloi katba lah, khnang ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi kin suk kin saiñ ha kaba ïadei bad ka jingsupply jong ngi ïa kane ka bording ha ki longïing ki longsem baroh. Te nga sngew ba nga dei ban ai burom kaba khraw ïa ki paidbah nongshong shnong da kaba ki ïashah shitom lang bad ngi kum ka corporation baroh kawei ha ka jingpyrshang ka jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh, ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki ud ki nam. Nga ïoh ruh bun ki phone call ba plie na kylleng sawdong ba long ba ki complain ïa kane ka load shedding. Te hynrei kumno phi naduh shibit shiteng miet kane ka load shedding ngin lift noh khnang ban pynsuk pynsaiñ ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Kata ka dei kaba nga kwah ban pyntip lyngba jong phi ki media, ban pyntip lem sha ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei.